Assam! We are doing evidence. One day, You are in a good mission, in a very holy mission. Please do this. For the sake of the district. no, just one vehicle is sufficient. I will be responsible. My man is not And not coming with there. them. If they get information, they will come. I am not talking about my man or his man. I am talking about the peace. Everybody is my Yes, man. peace They are should be also my prevailed. men. Yeah, peace should be prevailed. Who is not my man? Everyone is our See, man. just uttered a word against Khasi and I slapped him like anything. Your police was because I don't allow anybody to do it. Da ka jingpitar halor ka jingkam jong kawai ka kinhun Sengbhalang na Karbi Anglong lane ka Karbi Anglong Student Association kabalakam ba kisnong ki bahap apo ka block 2 kidai ki badang hap apo ka Karbi Anglong kumta da kispangot kita khot ba kinong elam jong ka RBYF ba ke siu kilahir sa kathan block da ka jingthmu banne sa kisnong ummat ban pulong jingalang pat ba halor Pulit Assam henry hamar ba poi ha kisnong Jatalong kini ki kinhun Sengbhalang kila sakhang kodong no ha ki Pulit Assam bat kam ailat banne sa kisnong umman laban kadaw ka Sengbhalang na Karbi Anglong lani ka KSA kalalit ban pelong ya program jing persya halor ka jing themu jong ki admut ki menteri rang ba ban penbe yo Pulit Assam padang ka Meghalaya bat Assam ha ka ba kila persya ru wa ya give and take policy ha ka ba kila kam ru ba kisnong khasi ki ba apa ka time block tu ki di badang hap hapo ka Karbi Anglong halor kani da ka jing bitar ya ka te ka jing kam ka bom don nong rem da kinong ilam ka KSA kinong ilam ba ka khot ka RBYF bat KSU kila yar sa ka te ka time block tu da ka jing themu ban pelong ya ka jing ilang pat ba ha ka sinong ummat hanai tang maria poi hapo kasnong Jatalong kini kinong alam Sengbhalang gila sakhang no hakibor Pulit ka Assam kiba kenthum nado ki Pulit ka Assam kibadon hasabuda badru haka ulu kunci police station nagliang jong ka Karbi Student ASEAN kilawan hadu ong ti sobda bankam ba kini ki area ka hap apo jong ka Karbi Anglong ni sunguthu ba menta kidon arliang sarkar ki balai penbe yo Pulit Assam ndre ke ke bangi sunguthu syai bangi tip syai ba kini ke jakah ni kade ke jakah jong kari khasi ni ila ban pen si syai kata dan nilai hang te hamat udon ki bu mau chieng jong ka khat artli ki kor ki bahap apo nungtung kini ka pen si syalong ba ki khana pateng bat ka historical ka ba kani ka jaka kadi ka jaka ka bahap apo kari ki jungi bat sa ko wero nagliang jungi khasi student yon ni da maham tinge khamta me KSA ba kambit banwan ban pen klumar snong hani apo dispute area ane apo ki jaka jungi kumbai la keren seprang banaliang jungi la da ki sedang nyiru nyimbang se ban pen pai kliang da ba kam sne persya iki bat ni kwa banong ne mta kasngi nila silong jajai no bat nagliang jungi klem le kanu kuno ban pen klumar la ne ni klem wan hang ne ban pen thau kanu no jing klumar ngi wan hang ne ban pen sisha ba mingi nagliang jung keseng ni don rengkat bat gi nong song snong jong ki snong ki bahap hapo jong ni ki border area khat pratli ki snong ki bahap hapo jong ga nongtung sir jong ga right nongtung bat ikine khat pratli ki snong le ni keseng yin don rengkat bat ki ni trelang bat ki rang ba snong bat ni le aro ban pha ga khobor sa sarkar ban penbej no yo Pulit Assam bat ba kine ki jaka khat pratli ki snong ki dei banwan sapo ga jela Meghalaya jungi lem domla ban nailat pada kumoi pat kita jing penbej ni dawa nang sarkar bagine kap pratli gisnong kidai banwan biang sapo jong jela Meghalaya ne nagliang jong ki Pulit Assam kimsya ingi baniat cetei henry hadin gajing ya penbej hadin gajing ya keren nagliang jong ki bor Pulit Assam ki ha ban pendam bat kungu ya ke bangi ngong bat ndon bala ban khang ya ki kun samla jong gari bakin pej baniat menlekat bamon hapo gari lejong ngila banian mdei bangia tang katu kanengun dang ngila poi setei ngilongo bakibun ki dukhat jungiru ki bladon lepas setei ngi kene ka ngi ai ka jung khuble ya ki dukhat ki bala langya chakmat mene ni sabat tang katu katili kali hne ndei ngi bunru ki bangila poi chakmat te bat kene galong khuboru sha boro kitu ki breu ki ba persang banonra ya ka jing bom ya stu jungmot kene kitu ki breu ki ba persang ban pen klumar jumut ya kinung sisunong jungi da ka ba ki kam ba kene ke area ane kene ki jaka ka hap apo Assam nila supu syai ba kene ke jaka kade hap apo gari ki jungi ba ni kerman skam ba gajinya penbet jong arliang sarkar hapdeng jong ki chief minister jong ka Meghalaya bat jong ka jong Assam ba nila ban penbet ba kene ki jaka
kan poi biang siapa ke jala jungi tang kita tin kembiat kublai sibun mat seprang Nakaleng jong ka KSU bat ngi garbiaf. Nili ilang ba ka tu social media ka jingwan jong kini KSA ban wan ban da khole ka jaga hang do hadi po. Sabuda to hagit to. Baki ong go back Meghalaya, go back official Meghalaya. Te nakaleng jongi ka KSU bat garbiaf ngila pembit lang. Shen hi bat mentakas ngila po hang ni po spot hang ni. Nai ondala po hang ni pan. Ka jingwan ko jingi. Isyak hang na para ki bor ka ain. Wadi ki pulit jong ka Assam. Te ngilaya keren batki ngilaya request ki ngila kapat ki basya bangin late hadong teh poman namar bagarang dei kajaka ka bahap apo kami Meghalaya dei hadin ka jingi keren ka jingi tainia ka bas slam bat ka ba scam ka ba nagaleng joki police ko bor jong ka Assam ki khamsa ang iban late te ki wan so ki police na kayang jong ka Meghalaya te hangtu ngilayo bania keren lang te hadin pat ondalami ka jingi keren ba subasya ingi tang magkatok aningot ki leader bang niyo panin yu kejar hang teh po ketika jaka hapo umat baka don ka jaka hang tu ban presisya baka dei ka Meghalaya baka don hang tu ka lumjing tap jong khat atli kisnong kharli kikur naru kikur stand bat kikur pale bat kumta terter tengilawan yu kejar hang teh nagaleng jogi kinong ngilam jong ka RBF bat KSU ngilap hang tu baka dei sisa kumta baka jaka rang hap apo ka Meghalaya te kapapes si ingi papasang longo ingi pat balay ke KSA pat kawan hadu po sabuda baron ong ingi go back Meghalaya go back official Meghalaya te ngi hagani kapor daga jing pensisya yang lajong ilawan yu kejang te bada ka jugo por ikwa ban ong ngane ban ai ka jing pensaya hagani kapor lang baki press ki media ki bagi ilan lumba kani ka video ba khamtam ya ki KSA ba kimde ban sedang su nanis khamat ban ong kumta namar balay ngi hap yu boro markel yang balik yung kumta namar bangi ngi kamde bangi basrang nengkong ka KSA te hinre ngi pat ngi burom namar balik ngi perkhat ba ki karbi kamde bagi dontang hang ni po sabuda lani hane po umbang o hane po ummat di kidon ro keleng jaka jong kene ka thanya dikasi jongi kamtam hang te po nong po ngi hinre ngi pat ngi dang burom meki te ka jing burom jongi ngi ko ban kentiu ki ngi ko ban request ki ba kimde ban sedang pat lang ni syakmat katu kila sedang ngako baki sange no dilana kisdang biang kamut dangiwan hakasin gabar klem jingya kral ngiwan bai nagabor ka jongi te hangani kapor ngiko manong iki lada kisdang ngin penkut mangi te nakaleng jong kaseng jongi ka RBF te ngi ayaki ba kimde su basdang ni sakmat bat bakidiro ban ya kimdiro ban pendik yaki beru jongi benah po umat namar balay lada ki pendik mingiro ngin sa pendik lang yaki way pat benah ki area ki ba ngingidon te kata nakaleng jong ka RBF ipensay sa ki baro bat hakani ka sngiro kadi ka sngi ka pangiwan da ka ziyakran ka bajayjay te lada kim sange kamut hadin ngin sawan pat da kawai kelanti ka bangim lapan bakli pat ai lumba kani ka lat pat kubor bang ngila request king kentu iki bakim desu ban teng biang ne ka KSA ban kret ka problem la ne ban ki kenwin yang ngi baro hakani ka thai ni kasi jongi daliliro ngimno sang thai bat lada kisdang biang teng biang kumpong mani sakmat lada kisdang makingin penkot mangi ka bakado kalong jing pensay nakaleng jongi baro atli kiseng ka KSU bat ka RBF ba hoy ngi iba ka jing kuntur pot umdei tang hane po sabuda lani hane po umman kadiru sete po yongkuli ndri balay ba nakaleng jong ka KSU ba ka RBF ni kampoy sa jaka namar bangi iba labon ki oy pat ki Sengbhalang ki bangi suban ay kublay ki balawan yu kajat sa tay bat banay melsim ki shnong ki thaw ki breu sa tay thain bangi iru lang ba ki lat pat kubor ba ki MLA ki MDC ki per ki ben ka parti ba per ki lawan yu kajat sa tay dita kadaw nakaleng jong ka RBF at KSU ngi kamlet sa tay tingi iba hang ne po umat pat pada po sabuda hadu man ta nakalyang jong ki MLA jong ki MDC lan ki breu jong sarkar ki khemo ni kujat ang nel ban keli ban tokit lan ban wan yu hang ne spot kay na kata daw bangi arli giseng ngilay murjumut kaway bangin wan yu kujat hidala de hang ne bangin syam ya ka ay ka jing sisya